Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kibahi ngasam jong ubak Mac Bon Bonisan Carboni kila subajur bagi break besyok bat peniap yu kidan ko masaungun yakni kibahi yang kila thok kat kum kejingok sngo jongki habaki keran ling baga telefon hakapor bula panjingarap bat phawani kibahi hadem bola syakhang kedong hakirunar ubak bankit kupar Carboni uhen menjong ubak Mac Bon Bonisan habakeran bekinang lum kubor ulayat ho bo medias maulot ubla syakkem hakipulet ula kambu dan tang marwe re ubak bankit kupar ula ongru bekidan kibre kibalap yakni kejingja bat habaki persyang benai ajing arab yu ubak Mac Bon kira syak berngam kelah haki argun kibre kibidan hakajaka bala peniap yu ubak Mac Bon Shushu ulayat huru bu parajong umit ho setia ikti kibre kibuan lek dusman yu bat nalor kata om yadan daw bat om dan jinga day AA ruem Baruta uwe pat ubre uba kita ki runar ki wat kumta na kalyang jigi bahin jong uba sya peniap ki dawajur di ketenat pulet ban shimkia bat ban wat bat kem se ki we pat ki basubadon ketilang bat ru ban pencitom da ka beting ngam suk ban shu ong ban shu yat jai klam da dan kana ka jing la teng da ka mata ki ki satar ki jing long ki jong long sneu ki jong ki shim jubar kham tam yu khun janga ban shim jubar ka jing em tang shi khle mal nga tengah kerpat ya kini ki polis departemen ya kini ki ya ka an bakan ai teng nga tengah kerpat jur na ka pata jong ka an jong ka polis bankin pensitam ya kini ki reurunar bishim ka bu om tang ya ki khun janga ndai la se la sha la shi sni se ki we ru marba kumala ong mene ba ni puni la puni mi thema ong ba dan song dan dekat ba mu pada ulit klabik ba ong dan tamarwe te idon gitu di break ba ong balik arab ro itu ba itu pat PUI tang arngot markini habar tang arngot to we ba bilar biar to ba kham jerong ki ong kita ba bilar biar ikim nutur syo marba dalak dum yu tau buni kemut ba kimut bulan le jarang ki ong wan madam minut ngindung lang kim nup su kan tengah su ong bune ba nakalian polis department ba kat kum kajing ya thu kita ki balik pet ba au buni bala khat no para jumi te ya thu bagdam song te nakalian polis department kadi ban sumkia kan ya ni boleh kan sungai tang yo we ba wan serendak kita ki we pat kijak se kidan ki sakhi ro kidan ki ba damne dang dan we perlu tang abi phone ti ong idang ya keren ba ditai we bre te hak ta kapor mudan tang dan stang tau we long ta pat kan boleh ta dan daw ran mas tang ban itu ki bre padu itu itu Patu ya betul ka dur ka reniang ya seriam kan karena tugas ni dah ki yong tu ni mah di sering dor dia sering dah bayar sih hang no ha kalau jitap palang ayu ni belum press apa paren karena beje report om ya penting ya sistem kalian ko korah den bangila yo ya kana khobor ka basumsi ka dingsha bathap jubor ka jingem jong hanban para jongi te kalian ko korah hingi tasmusi ka thang ka we ha bang yo smo ka ne khobor bat kumjoru ni
da kentujur ya ka police department namar man nakaliang jo ka yang kasam ngila apa ke FIR seki police ka police department ba nak kata kadang kentujur ya ka police department ba kan singkya lo hakabidai bukan ke penta ba da ka ba kan pensitom kat kumki an beting ya ba nakaliang ka kor hingi dawa ba kumkini ki jat break mdai ban yo bel namar ba la sala chisi la kumkini ki jat break lat yimtep sekejing songsi ki ba kumno pat kinwan ja namar ni yo i ba sakani kadong kathain ke jongi kijing songsi ki bakum kini ki wan jana ka porte nakaleng jong ngi kum ka kor kharbani hingi kerpat bara ka jok por irakan tujur ya ka police department ba ya ki bor ki badipet bakin kamlot ikini ki bre nomor kumbang dilayo so nakaleng jong ki bahyeng ki yo ek phone call ki dangdon ki ka call history ba ki call ki peni ni ya ngamene ba ha ka por khat khat saw dang phone ndai hadin katan da call biang yo so te in sungthu bale se ka de hakitu ki minute bar hakata ka phone call ka jingi kren jong ki la sungthu baki dan ka tu kan ngot ki breu bar kat kum ka jingi thu jong tu breu dang basa panyap hi ki kentin ki bakat do le se ngila banong mo o kerpat ban wan yarap baki ta ki breu ki dan sangot ki bakadong linti yo te nalor kata umi thu eta ki breu te kata ka jing ni nyimtep kata ka mau se bale ka basa lan ndrai ka ka bangi nakaleng ko ngi dawa ba ka an ade ban simkhya ban pensitom dak bating bat dalili rukam dai ban pelat ban IBL ande ban pelat pat nalaki ni dai ban set patok si junam dan ni serta ya kongkini ki breu ki banuat ban sem ya ka jing em pelan hasrok ya ka jing em jong ki breu te kata hina kaliang jong ni ka korngi pha ka korwo ka basai ka police department ba ka dai ban kamlut je baro bat bakan penstom ka kaan ka badai hok tang kita. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center